kamarbam kamardi ki food grains ngasngau bahaban pentip bakam don kanu kejingduna yodon ki balong panik ki bating ki basmej ki ba pisa ki balang a yo ki ong bam don kau lanim don chu ki marbam ki mardi hayo hahat ngakwa ban pentip sepi leng ba jompi ba pin sngo ba ban pentip seki pat ba no snong snong joga jela megala parok kowe ba ka marbam ka mardi naka menta ka state ke jongi kabit kabiang ngimdei ban kuslai te hnrei hakane ka por lockdown ka bangila ikatul total lockdown hapo east ka sales ka bangi ngisania kolong ha ka district administration baki dia penbet hakanu kelenti yo don kilong yeng ki bam don kau su lani ki bam don su ki jingbam ki jingdi hapo yeng hapo sem jongki rengkat bat ki borsnong ki bortau te nakaliang jong ki officers kin saya pentikena ban penbit penbiang ngani da ki jimbot lang bat ki borsnong ki bortau barok